Apa kan ni windmill kadang terikam. Te boleh manding pat siang mani. Kan tipis na meh mga. Miya ka meh wis na. Ba kabiang ta. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am katong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki bapel kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Kinong ilam jong kesenjuk nong senchar nong opo shilong. Haka arpu atrik jembang aja pun riau. Dali ben pensengau hamat sembut menteri rang ba kajela. Uba perstun tensong ya ka jington kam mencenano ya ka police station hajan ka jingking sherpi ka barim bat halor ki weide ki mat ki baide na ka banta ka bha kamian jong ki pai ba bat ka than opor selong por koi haka jingkran begilap thai khubor unong ilam jong senjuk uba arju dakhar ulai thu ba ki wei pat ki mat ki ba pensngo khmat usembut mitrang ba kilong halo ka jingsnai ki office sarkar ka jingsnai ka veterinary hospital ka jingbu e ka slam taikam jong ka fire and emergency service ka parking lot bat kiwi-kiwi. Ulai thuru banakaliang usumbut mitirang ba, ulak-ular po unsa let jurep. Hakatayo bansawan, kanang mansong thu, kumno ban pentelun, syakmat ikikam. Ngia keren bun ki AGA, hakaba nakaliang kajong i Deputy Chief Minister ila ong ba, maybe by next week, in Sabu, yaka inspection, kaba inwan pej, yaki jaka kajong i syedai, marbun ba ki AGA bangi hab keren kumba PE yakelanti, yaka NHDCL, PE yaka tourism sector, PE yaka college, PE yaki niki kijaka ki badan syedai ki umbam ki umdi, ngi abnya keren lubar khaj, nakabanta ka roy ka par, jong kinong jong katany, apa silong, ila dabang ba in Sabu ya kaneka personally in sawan nek inspection ya kaneka police station officer tu ai magi por naduk kamu mencuai gila juris ya kaneka issue halor bangin yo ya kaneka police station hapo kaneka itu jakai ban hapo ko ul Sherpi bridge ma nang taka fire service tegi office nang taki veterinary hospitals ka jinga keren kolong ba sotonat ba handrai kampat don rukanu ka ba kumta episode 2 nomor kini kita ngelong initial ke bagian nang yo keren di inuan mi next week bat ngin sayo banya syai ki jinga kendo halor ke jong gitu ke bae nakaliang gajongi ngisu ong ngi ka wisdom gajong ka government kan le kumno government nomor kidon ki norms kidon ki an kidon ki bade joka national highway tingi ka jing start ka jongki initially ngi yo ban syakaran ngumto namar kira since kene kalau ka court matters ka baka high court ka ai ka decisions ka jongka kala don ka tripartite agreement ru nei de kampadon kono ko bolong final ada gi kwa hiba nginum atrak kono ko bolong contempt of court makum girang ba piso tu em haban perkhat kita gi bolong namar kene issue bolong very sensitive ba tingi haban nyai ka proses kadon ka proses de nimpat la ban ya decide haduk mentakan long kumno kan nyai. Yes, kadang misal ngipi bang don kaman non rai kan police station apa kan Sherpi bridge Sherpi bridge namar ba katai kan non rai ya song sok sign namar ba kuma PE mak jing dia gini kesibun jing mak kena ke jungir ingat ya gini kita kiu tingi kum kirang ba gidon ke jing bakle nak bedai kon samla ke jungi ki bengin page nak bedai developments namar blai ki jaka chatai manta hadin rachna ki surok to ki page bon ki jaka gidon ki berang hab apa NHDCL ki bahab apa government land ki bahab apa forest land tingi don ki jing keren kumno bengin develop ya tourism kumno bengin ki parking ban east ya ka parking syapo yo kum PE manta apa yo manta ka yo do kalau congested ba parking tingi ai jingmut ngi suggestion through nakabanta ka baginan gini parking lots hakabakan yarap kalau ka win-win situation nakabanta ka government ru nakabanta ka jongi stakeholders ru nakabanta ki commuters ru kamtam gini ki bawan chnong nongondong ban yo wan hat sini ni kampat yo banya kedene ga jika sipai exactly tamang ku mengiso thu himanta ka long ba bon hi ka government ngi scam ka resolve ya kini issues kaptam ku mafi ka kini than lomu ba nong se ma ka bolong la bounded yang i de kini jika sipai nai dengan ngai scam ni ba kum ka de ka policy jong government of India ru aka ba bon kini containment areas ki ba sipai kim pantan kam show kila adon ki initiative ba layak nang nangir ba adon ko committee aka ba la sadop eta committee ban pe kini hand bagini kin land bagin hand over sipok kini government dengan ngai scam ru ka than lomu ba nong sek bran gi jaka ultimately hi government hi ka bersim ni gi jaka ber khoj ngimata ganan ka khatau lagi snong bar khoj gi bakon thop jaka nado na lumuba adu apa gi markhan gi nong pior e ber khoj tum kisnong gi thau ma kai ka bangi ko abanong ba
kadai ka jingba kli jong kanu government of the day banwanra ek developments ma bat kadai ru kumangi kum stakeholders ya habangi I ka don kanu ka babaha ka don kanu development ka buan ngin contribute ya kata namar we ada stakeholders maka jing mentoy ka don nang bantau nong sok nong nang bantaka ka imlang ka salang hibaro kanu ka babaha ka banwanra ek development si you welcome kita be it any government. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.